Kaya kamas bukuit in dua ini kapenta I Gabriela Mukim berarti singkai jong I karena kapenta kaya yang kesem jong Julia Mary Kastimli buat I Lumborlang leng do Amar Silong buat Rimut Kikun bagi non robor kecing sugi sign buat kambat bukuit bakia pada kapenta I badap hun leng do kenang ba kay jing puit ya I anta jing yo kelung bahkan aku jadi baik bagi dana kamet kebakwet kebakia. Isim jika ruang sang mas buku nomor lain sebab sapua. Kakatang ukpa badukon badmensem bakot amen ka jingi jong turai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jingi selok jong mensem bakot kinon rengkat bad pi baro kohan men kopara habang iyang hikmat keduan ke jong blay mentak ke step ban simenta ha kane ke jing kenya ke bakot ke jing u ke jing IT ke jing u na ke banta junga bad jung pi kajing penpau kajing u ya kajing it kajing u yangi bad kajing kuwa kajing u bandan rengkat bad ngi kohan men kopara dari mata kadau to kan menta ngin kubur yala de bang yelong kinong pop lengba kajing kubur kajing i bang yelong kinong pop utrai unma bagi pop jungi badun saj yagi pop jungi baro kenang bamangi ngilong sisa kita ki breu ki bakut bad ki breu ki babidor ban pediang ya u ha kayu kores bad ban simbenta ha kane kajing laniam ke bakoi nga pla hau blei badan bor baro badapi kohan men kopara bang alale pop sibun da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat bakraw jonga damar katang akarpad ya kamaria bakoi kabaya isa katay soti ya ke angel bat kirukut badapi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi un yalam yangi sha kaching bom jukut amen akan kemas ke bekut ngiduai ru na kebenta ke ingasem jong ikong Diana Karmau bat ke bat I Charles Carbani kerpang ngiduai na kebenta I Charles Carbani badan hapadeng ke jingpang ke jingstom ke jing Syasumar hapo Nasarat Hospital mentai dan hapo ICU
ngiduai kerpang ke nak benta jing i bau trai sisang le kampala nak benta jing i unkta i kamta me bainyo biang ya ke jing koi ke jing khia ke bapura kenang bamu nang la ban sumari ki ngasam berkum juru banang trei kum urang ba hapo ke balang snong jing i ai bu trai kurku kurdo ya ki kun ki tiru kum ju baro kinong sumar ya i pamakiru kenang la susu banyo kata kamet ke bakot ke bakhia ban sumar ya u habaudan haying lane hapo hospital koblei me bala hukum ya Barnabas bakot u ba ladap daga jingej bad daumen sem bakot an pan kentang na ka banta ka jingkala ka bamot ya ge gentle to ai ba gospel of Christ ya ka ba ulayalap daga jingsitram en pen benatista hakakin bad hakakam daut rajung Yesus Kristus kon jung me ubu imad basan sha rengkat bad me hakajing long away jong omen sembakut ublay junam la junam amen. Kajing pulih ki kam joki apostol hakito kisngi bunba kibreu kibalangai kilapai shautrai akubor spangkane kalapoi shikishkor jong kabalang ha Jerusalem kumta kilapa ya Barnabas cha Antioch habau lapoi bala yo i ya kachingai e ublei la seukmen bala kuntu ya ki baro banyai ne hautrai daga donut kabaskem naba ulong ubreu babha badap da mensim bakhoj bar kachingai badak bunba kibreu kilapan yasno hautrai nangta u Barnabas la leisha Tirus barwat ya u Saulus badenda lo shem ya u lo wanyalam ya u sha Antioch baro chisnem kanthi klia kandu ya kabalang bat kila hikai ya bunba haupajba badai ha Antioch ba ya kisenran lakhot akasin beningkong ki Kristan deha kabalang kabaha Antioch kila don kidung ya tulpa bat kila hikai u Barnabas u Simeon yau balakot u Bayong u Lasius u Banakirni u Manaen u khot jong ka ying bishar jong u Herod titrak baru Saulus katba kidang yamane ya utrai bat kila sha jingit mensim bakut ul ong haki dopen kerpang na kamta jonga ya Barnabas bat Saulus na kamta kakam kaba ngalamang na kamta jongki kumta hadin kajing sha jingit bar kajing duai kilabu yakikti halor jongki bat kilapha ano yaki kaktin jong utrai sam kandai pupra na balnyo spa prakunyo
utrai don rengkat bat pi kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Matthews kaburam hame ko try agata kapor u Jisu ulong hala kesenran watharai bang alawan ban pendu pendamno yaki an bat ya kinong yutu lupa ngamwan ban pendu pendam yaki Henry ban penbiang janai yaki ngayatu shisha happy nadu ba kabneng bat ka kendau kinjano wat iwe na idakred ne ipngit jong idakred in omja na kaan tat anda lapendap baro namar kata jar bapen ken wat yakawei kabaret na kine kihukum bat uhikai yakiwei ban le kumjo enyeu yu baretam ha kahima beneng Henry jar bakongu yaki bat ubahikai yaki enyeu yu bakrau ha kahima beneng ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris watharai bangalawan ban pendu pendam ya kaan bat ya kinong yutu lupa Henry ngawan ban pendap ban penpura ban penjana yaki kine kide ki kentin ki bau Jisu Ukraine hanga pada pi ha kana ka step ko hanmen ko para ngitip shai bau Jisu wan sakana ka pertai ban penpura ya ka jing im jonga bat jong pi ban penpura ya ka jinglong jong kane ka prathai ban penpura ya ka jing it ka jong ublei na ka banta jongi iwe paiwe habau Jisu lawan sa kana ka prathai ban penpura ya ka jing it ka jong blei ban penpura ya ka jing im ka jonga ka jong pi ko hanmen ko para ula jidru ken yang abade pi ban peteng ban le ya kana ka kam u Jisu la dab le ya ka e ka bau dei ban le kam tame kumbaong ngalawan ban penpura ulawan ban penpura Henry mentapat day ka deiti ka junga ka jungpi ka day ka kamram ka junga ka jungpi ban yai penpura ya ka e ka bau Jisu ula penpura habang ipej ha ka jing im junga ba jungpi menta habang ipusan ya ka jing im jong kana ka perthai habang ipej ya ka imlang ka salang ka jungi habang ipej ya kabalang ga jungi habang ipej ya ki kisam jungi hoj ko hanmen ko para ngidon ki an ngidon ki rule ngidon kita ki kanun baro ki bayarap yang abade pi ban pen janai ya ka jing im jungi ban pen janai ya karkom yat karkom im ka jungi baro kina ki an ki bangidon ki de kita ki bayarap yang i ban pen janai ya ka jing im ban wanra ya kata ka jing it ban wanra ya kata ka jing suk Henry menta pat ngiyo i da kongpong wala dang ngidon ki an wala dang ngidon kita ki rule wala dang ngidon kita ki ki bayar rap yang i ban long kita ki breu ki bapura ban long kita ki breu ki bajanai lane ban yo ya kata ka jing it ke basisha ngi ngim nyeu kor shu yaki ngi lakan taj yaki menta namar ka jing bom nyeu kor ka jungi nabar ka jing bom ken snap ka jungi yaki namar ka jing kantat jungi yaki naki an ki kanon kapen long yangi ban yo ya ka jing ka jing jinjar kapen long yangi ban du no ya ka ka ba la bu lamang na ka banta jungi ngi la du no ya ka ta ka jing penpura ka bau Jisu lawan ra ha ka jing im jonga jungpi na ka banta jungi iwe paiwe u Jisu ong shai hakalan bakut jong gospel ka bangi pule menta kasngi lada pikongu lada pile ya kine ki an ki balabu na ka banta jungpi ya kine ki rule ki balabu na ka banta jungpi ya kine ki an ki rule ki bangang alawan ban penpura pinyo ya ka bainong ka babha lada pi kantaj lada pi kaya ki we ban kantaj ya kine ki an ki rule kan mau u Jisu ong enyeu ya pi ubaritam hakai mabneng ngiyo ngin sayo ya kata ka jing penram om dai tang ha
bangi khlat no na kana ke perthai om dei tang ha khmat ublei ha kasngi bishar bakadu hanrei wat ha ka jing em jungi bamenta kasngi wat ha ka jing em jungi kat bang gedang em ha kana ke perthai shong basa ladangi pej balengi yo mat ya ke jing jinjar ha ka jing em balengi yo mat ya kine ke jing khosla ya ka jing em balengi yo mat ya kana ke jing ya pa ke jing pra ha ka jing em lane ngi yo mat ngi yo I kelang sadong jungi kadei kadau ke bamanga mapi ngim nyeu korshu yakin ki an kirul kadai ke bamanga mapi ngim ngilakan taja ki ke bamanga mapi ngim semla ngim kwa ban im ya ke jing im jungi kat kum kine ki rul ki an ki ba kabalang kalai kaba ublei ulai kaba ki imlang gasalang jungi ka ai den mata kadau ko hanmen ko para menta kesngi ngihaban penken mau ya lade Jisu lawan sakana ke pertai ban penpura ya kini ki an ya kini ki rule ki bangidan ban penpura ya kata ka jing idblay ban penpura ya kata ka ke pamangingi don kam lengba ka jing wan long breu jungu lengba ka jing hikai ka jungu lengba ka jing im ka jungu lengba ka jing IT ka jungu ya la ka jong ka jing im tamangi ro ken la khot la werengi bangi dei ban im ya ka jing im jungi kat kum kene ki an kirul ki bangidan ha ka im lang kasalang ban em ya ka jing em jungi ban ya kelenti jungi kat kum kita ki hukum ki bau blayul ai hapo ka balang lengba ka balang ki bamanga mapi kum ki khun ki ti ngin em ya ka jing em jungi kat kum kita ki rul ki an ki ba ki kimi ki pa lane ki bahalor jungi ki labo kohan men ko para kamram ka junga ka jungpi menta kasngi lashai pada kasngi ki bansawan bangi dei banong ba ngi ngin penpura ya kine ki an ya kine ki rul ki ba ublei ulai hangi ngi duai ken ko hanmen ko para na ka benta kane ka jungi ai na ka benta kane ka bor ka ba mangama pi ngila ban penpura ya kine ki an na marutrai ula penpura yaki bad utrai ula pen kham te yengi ban penpura ken ya kene baro namar ka jing persang jungi ban penpura ya kene ki an ya kene ki rul ki bangidan kawan ra ya kata ka jing kerku ha ka jing im bamarwe jungi menta bad hadin bangila penkut no ya kene ka jing im jungi na kene ka pertai and yoro ya Jesus Christ ngin yang ngin pla ya la ka jong ka chinget nganget Haublei non tau ka nang ba ka lau Padahal Jesus Christ kon mamaroi jungu utrai jungi ya bala pon no man sem bakoj ya bala khana kamaria tesoti ya sala ben pintus pilatus lasana pnayu la ya bala tabiu la ya shibaya akasngi ka balai la bipan ka bayap usang shukman blay ka abdan barbara nang ta wan parban bishar gib em ki bayap amen sem bakoj akabalang ka thlek bakoj haga jing salok rakoj haga jing ma begi pop haga jing mi pat kada haga jing bom jukot amen About light spot in your post. Light spot in your post. Bye.
Toduai ko para baga jeng kenya junga bat jeng pi kan long mapediang hu nak madu blai ku pa badan bor baro. Toduai bideng jeng kenya nak pi nak benda ke jeng ra beron mat kateng jungu kai jeng matai ngi bat balang khoi jungu baro koi. Topen khoi da ke jeng kerku jong me ngi karpat ko trai ya ke jeng ai ki bangi la terwa kenang ba da ke jeng ai jong me ken pen kelang hangi ya gading jong ka jing ik jong me da ka bau Barnabas ulara sha ka jing shai jong ka gospel sha ka gentil dau Chris utrai jongi amen. Utrai don rain card but pi token to yalaki donod tong in ang utrai blay jongi da sha ka long basong hak bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu ko blai badan bor bat bom jikut lang bau trai jungi u Jesu Christ namar melate ya ka balang jong me ka bayang skam triang ha kanong rim jong ki apostol ba kan long ka dak bayai ne jong ka jing khoi jong me hang ne hasla prathei bat ka sakhi habaro ya ke jingkurku jong ka beneng namar kata menta bat pateng la pateng rengkat bat ka kenhun jong ki angel ngirwai hame nadu ke danut jongi kat ba ngi pertajam rengkat lang bat ngi penbena. Da shisha melong bukhoit ko try ka thamay jong ka jing khoi baro damar ka ta ngi karpat yame to pan khoi pan kantang ya kine ka jing terwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ka jing sha sutam ula shim yukpu dak badak baingu yame ula kediai u balai halagi sendran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabanta jongpi Hakajukur kam endala layabam ula shim yakukuri badik baingu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom chukut ya ka ba enpen me na ka banta jongpi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong ka jingeng Ibn Naga
kata ngi bapan manta ya gajing ya bat gajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bat ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngwadam namar melanyew yangi babit ban yang kemar jong me bat ban sakri me da kebas nguret ngi kerpat me bangi ki bayo banta hakamat bat kasna mokres ngi long ki ba lapan yetli ka wei daw men sem bakhoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatla kapertei bato penjana ya ka ha gajing ej rengkat bat upublio ukpa bakhoj jungi walbat marwen ubishop jungi kakan hun ki bishop bat baro ki lengdo token mau lemru ya ki henmen ki para shenrang bat kantei ki balayot ya dak bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki blaklat no agajing isnei jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki blapen ngobha ya me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut bad bengira bad pendan buram ya me daw khun jong me o Jesus Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bad gajing ro junom la junam amen. Kumbala hukum yang i daw nong pen em bat kumbala hikai ngi dektin blai ngi nod banong kok pa jungi kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kumba hapneng to ai ngi menca ke jungbam jungi kabahala kasngi batama pingi kerengkang jungi kumbang rogi ma pi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ke jing pensoi henre de perla yangi na ke bas new to penlaj ngi kerpat ko try na ge jing snu baro ha ge jing spon jong me to ai jing sok jing sanya ki sngi jungi knang ba da ge jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na ge pop bangin yo jing da na ge jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ge jing kerman bakhoj bat ge jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ namar ke jungi galam kai ba ke jungi Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga nga ayapi wat pe yaki pop jungi Henry ya ka jinge jong ka balang jume bad ha ka jingsbun jume to ay ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jume mame ubim barbasan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try kan barabor rengkat bad pi tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Hakme kulang brod jong blai hakme bakit no yaki pop jong ga pertai suk yangi balasakot sha kane ke jing kawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam song hok man rung apo ka ying ga junga henry ong tang na ktin kaman sim junga kan sakia hi kamer bat kasna mukris kan rui bat kini lamingi sha ka jing embom jukut amen.
Chris. Kamen atas nama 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 Chris.
beneng to ai ba ka jing ni e ba mela ai ni au kun jung me Jesus Christ buah men jung e bat ka thali ding jong ka jing it spoon kan kalang ha gidan no jong e daman sem ba khoj kan tersu biang hangi ya ka jing kraman bala kerku nak banta ka jing wan ka hima jung me to ai ba ka jing e jung me kan pan kaladur ni shagnung lur rang ka bam ju jong thai ban beri ke sembai jung gospel to ai ba ke to ke sembai kan pan kaladur asapo ke jat pin reu ka perthai mariang baro ka wei ha ka jing kmelanti batikana ka panang batamai bat perthai batamai Habanda ki bo jong paman laweng no kaburom jong me kan tan san jinom to abe ka jing e jong me ni ki program jong ke jing kremen ya ke jenut ya ke tia jing sa beneng ai ba ka ta ka ju ka jing e kan pan sa priang ya ke jing lakman sub jong no spa jong e satla ka perthai same ko ble jing balakar ko jinom kan long borom ba ke jing ya ro jinom amen ko pa jungi ba habneng kalong ko khoj akarteng jungme ai ngi menta ka jumbam jungi ka ba hala ka sngi atama bingi krangkang jungi kumbang ro ki ma bi ka beles ne wingi dwa dia la mingi sa ka jing pan soy and red pan la jangi na ka bas ne amen kublai ko maria ka badab ka jing hei utrai dan bat pa bla kar ko ya pa na pen ki kam chai Lakar kuya so kwa chong pao jisu Komaria bako yok me chong blay to kuwanak banta jini kanong pop Banta pada kapor kachingi ap kachingi amen Kabu ram hauk pa pada kun pada mensim bako amen Tong in yaduwai Kadba ngiyop penyang ya kesenjat jong ke jing imbom cukut ngi kerpat red ya me ko try baya ka ba ngi pen menta dakidak kesin jong ka sakramen ha kesni ken mau jong apostol Barnabas bakoj ngin la ban snutu pura ya ka daw kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublay badon borboro unkur kuya pi pa badakon man sem bakoj amen Tolay suk, age ba siya kriyo try, dakajing imbabha jong pi. Isngangu yaw blay. Barsaus pa lai pua. Grace,